Kani kadega Batesi TV, bat pidang pet yaki kubor baman kasni, balawan rasha pi da ka Orange Nissan, lom so po niya Fire Brigade Shillong, ringkat bat ka BDW International School Nongmansong, Langkarding Shillong. Admissions open now. Habashim kia yak jingduna gibadon shibun hapo kawai naga shlam ai jingnang jingstat yaki khna balatip kum ka umnyu khwan LP school kinong yalam jong ka hinyu trap ashik National Movement Ribhoi District hapo ka jing yalam jong president uba pateng maring haga khatwai tarik ulber arjar arpo kila herban jingo yakani ka school haga pakilalap bakadon hapadeng ki babun ki jingduna balapru bagi jingkier ki badai bantap yaka school Kim Longshu namar kila senjor syabapalat. Kani ke jing jurip jong ka seng ya kani ka school ka le jarang kharu ba kani ka school kala panha perda ya ka school week ka bajulong shi sen shi snem nakaliang jong ka seng kala no senyang da ka song pisa sya gibor pnya jong kani ka school kum shi benta ban yarap lem ya ka jinglot jingsep jong ka school agini ski ke bamenta kare ka we kalat ka ba ai kam ai jam ya ki khna bakila ban kersan ya ka ing ka sem ka jongki ngange skam ba kini ki hat ki barit ro kade ka jing penmelen nadu baki dangrit bakin don ya ka jing melen manlek kai spon lagi babun ki benta bangin ram nagale ka seng ngin nom song thai nang bagane ka school kanyo ya ki skim banyo ban maramon ya ka ki school kepala job kepala pra kamtam benta lapoi kaporliur ki khna bapli kumno kinsong yu isubun ki jingduna bat nagale ka seng ikloi ban yaram yapi keno hikai hakabai dei ba katika school yo i hangi ba ki dei tang ki khna ki baret bat ki jingle ka ki baret ni sedang ban penne ndrai ka jing termen hangi kadan badailing ba kadi ka jing sedang bat na kini ki hap ki baret bakin sami ki keluar jangka ribat ta jing ria kuntam. Second